Lakam kumba lai hajar news pa khat new tali po ka intelligent bureau. College Uni Fibro session 4 te jemputip namta kubor lakam po intelligence bureau kepada jakapos assistant central intelligence officer grade 2/executive examination 2025. Te kitu kibakwa ban apply namta kini ki post te sampai jika video hadu bakut ban yo jengtip ha bade kini ki jinon kam ke bade banne tata ter ke online registration kelas dang nadu khat khnai tarik menai Julai arjar san bat kan kut 10 tarik menai Agos arjar arsan barkane ka last date ban apply kan debe ka last date ban page ya ka age ban page ro ka qualification hadu 10 tarik Agos pila de ban pas be BA na BSc ye baro ane ka snem ko jong phi ke de hapo barkom ka snem ka ba kilabo te namta kini ka de ka online application ma ka pandap online be kini te ko website rong sabu online application are invited from Indian national kane ka de all India ma te ki post e baro all India be ban apply kini ka website ke de www.mha.gov.in ngasabu ka link hapo description te dapat ko man apply te sa apply tenam ta kane ki post ki don hadu lai hajar news pa khat new tali te ka UR ka don shajar sans pa lai phnyau EWS saus pa sa UR OBC knais pa sa bandreu SC sans pa andro bandreu ST ars pa ar bandreu ST kategori hadu ars pa ar bandreu tali ki post jung ye ST kategori te ngila ro bandrong saka UR kategori mo jungne intelligent bureau ka qualification namta kane dibendep graduation ngot pla dibendep ya ka BA BSc become kino belong equivalent baik barka BA na BSc pila baik ban apply namta kini post graduation or equivalent from a recognized university kan mawa knowledge of computer hanish to betang knowledge of computer ondere mo mahabdon baik kata ka certificate computer mo gini don kami betang knowledge of computer so pihak nang computer pada kasnem namta kane kan mawa kan de khat pra do arpnyo tidak don saka relaxation ke bosan snem ke khat pra hadu live art snem te kan mau ba hukum gini kitu ki balatam ya ka art news snem mudba phinomi urung shu haka UR kategori in simbet khat pra hadu apnyo ki urung haka UR kategori la da phile ba phya khon ya ka UR kategori post te da phla simno ya ka age relaxation ke bolong san snem hadu live art snem kemud phin hab ya khon bet ya ka te ka post jong ST kategori ke bolong ars pa art pendro tali te sa kini te kata ada betu qualification ke baro te namta kane kadon ka examination kadon hadu lai telik tiar mudba kadon ka tier 1 te kadon saka tier 2 berkadon saka tier 3 kade ka interview te haka tier 1 kade ka written examination tier 1 written examination de MCQ based way kan de sispa mak tama kadon cut off kade phaban cross dia kumno live ho live social nang phaban cross na kai sispa mak te phaban cross kane te nakine guna tier 1 exam 100 objective type MCQ divided into 5 part containing 20 question arphothali question of 1 marks each modman kowe wowe kadon arphothali question kenan current affairs kenan ke general studies kenan ka numerical aptitude kenan ka reasoning logical aptitude English te kadon ru ka negative marking of 1/4 for each wrong answer te kandon ka negative marking of 1/4 of each wrong answer te kan kadon negative marking te hab jawab ha ta pai phaban don cut off mo ka tier 1 kadon ka cut off but ki khenru ya ka ban poi ka final merit list khenlang ba ya ka tier 1 hable bhabe te ka cut off ki bu kumom no life lie ki SCST life lie sama kum tai te phabyo te man yo ban tho ka tier 2 ko descriptive phab tho long answer ba kindon ki descriptive type paper of 50 marks te kandon ke essay ar homa kandon ke English comprehension ship homa kandon ka unlong answer type question 2 question of 10 marks each artly question ke belong ship homa on current affairs economics socio political issues extra ar homa kawai te ke phina ba kan agically pham batai jrong ma umta te pham progress te kanero kandon cut of mark kumno phaban yo shaka khanyo ne ar pho jrong ban poi ban la ban poi saka person interview tangma kini plus lang pada ya ka tier 1 pada ka tier 2 plus lang gini tali te kan poi saka tier 3 ka interview kan mau ha ka tier 2 ban poi ka tier 2 can sim setang 10 times the number of vacancy can multiply ki vacancy do shipo
te kita ki bahap kata ka rang mahapo kata ka 10 times kin poi ka tier 2 te ban poi ka tier 3 kin shim no 5 times the number of vacancy ban poi ka tier T tang ma pia plus lang no ka tier 1 ba tier 2 ban poi ka tier 3 te nam ta ka merit list bade ki plus lang tier 1 tier 2 and tier 3 ban yo ka final merit list te la dapis ngola ban tem ni te sa persyang seperti bahas apply no nam ta kini post Center of Examination hapo Meghalaya don lai tali Meghalaya kan don ka Shillong ka Ribhoi berkatura te habjit bah te yakine la chong ba habjit khamkloi la da phile slam la labon budget la ra shu kala dap no kan ai no phi ha ka wei ka ja ka exam shu phijit shwa tang Shillong wan men ka ar sa ka Ribhoi ne phijit sa po market choice panjit santali ai sa goti te la dap kini artali pinio becha iwe sa goti kumta ta tersik te ki option ki ba lai basau san te namta kane kabai examination fee namta kane kala khamrem hi namta kane gani di jong central te jong ta jongi juga SC ST candidate kan dai sanspa sanpho kamamo gai sanspa sanpho te namta ki we ki ba dai ki we candidate kan dai nrus pa sanpho te la phi ngo ba phi la ban apply te phi la ban apply di sanspa sanpho man apply namta kane post la ban apply online kaling ngan sabu po description mha.gov.in te ka last date kan 3 Agos arjar opsan te la phi sukwa ban try phi la ban try phi hap ai kan mau phi pandap bah phi ai bah ke email ki number phone ki nomor ba nam ta ka exam ko jong phi nam ta ki admit card ki jong phi kin pha bai lang ba ke email ko jong phi kin pha bai lang ba number phone jong phi te kinam pha re no noro lang ba kita bai la phi ai digno no ki bom trekam tangmut ba phi la do ban yo ek information te tangkan nei ginyong petip ngatrai phila sai habe debit kini teladon ke bampat sai tesa komen apo comment section tengah sa page gi jingkali jong phi tangkan nei ginyong petip krishwan